UMLA ka Voice of People Party VPP jong kanot Shillong uba Adalbat dongrom ula aipor yang sarkar khasan singi ban perkendriano ya kibreu kibasyong hatem yo molong mat ban syano banyai gali lingba kani kesurok kabalakhang menta lajan sansnem lingba kathem motor haba Ukraine shikilat patai kebor uba Adalbat ula ong ka sarkar kadai ban shimkhia ya kani ka kam hapo khasan singi lada kamdan gijing kala hapo kani khasan singi ban perkendriano ban weng gi gijing khangdam ya kesurok kabay yai lingba kan jaka kan penbor yu ba unshim daki we pat kelenti ki ba unyai syakmat susu ulaong ba ka sarkar jela kadai benyai syakmat pan penkendria yaki kumba kilatmu ula benrap da ka ba uang lada ka sarkar ka shimkhiai ki nong tre jongka dewan pha ki jaka ki belapan kre da katnat la kadai ka Shillong municipal board SMB la ne kiwi kitnat pa per jong ka sarkar jela Ula banrap susu da ka ba uang kan jaka ka hap hapo ka konstituensi jong u bat kum UMLA un buddin ya kan kam klem sung thai umdon ya kino gijing persya ya kini ki breu ki pasa kan jaka ndrei lada ka sarkar kam kwa pan kan thup lang yu ha ka high level committee HLC ba kiting yo untip ya kijing thmu bari ki jongki balai ka sarkar ka suki halor kane balai ki harjan panchayat committee ka pen ibor ya ka sarkar kumne susu ula banrap uba Adalbat nongrom Laban kedeu hangne ba kaharjan panchayat committee HPC kelakan tai ya kajing terwa jong ka sarkar pan penkria ikilais pa of art ki longying jong ka harjan koloni na them yo molong sha ka jaka jong ka Shillong municipal board Hagabide ba kajing scam jong ka HPC u semput menteri rang ba ka jela ba presiden tensong u lakran syai ba kajing penkria ikibasyong basa hagan ka jaka kan yai bai syakmat